Kinongelam ke SYNJUK ki RANGBAH SHNONG ke UMROI UMIAM area ne ke sengi ki lalek bania kendu iki bor badepet ketenat boarding ha UMIAM ban lek pen sengoi ki jing ke balai kendu di ki pait ba nong SHNONG jing ki episode lagi SHNONG ki baha papo ka THAIঞ UMROI UMIAM hari boy kan nongrim ke belapan long iti kinongelam jong ki SYNJUK ban lek kendu iki bor badepet ketenat MeECL kade hadian bigi layo sibun ki jing jor ni ki pait ba jong ka THAIঞ ki balo ujor sa ka SYNJUK halor ke jing ki stat jong ka bai boarding hapo jong ka THAIঞ Namar ladan kilong yang ki belai kendu jing ban sewi ke bai boarding haka baka bai boarding kelapoi di kilak tingka bat ka balapan kendit iki paj ba ke tegi SHNONG kinong ilam ke SYNJUK ki RANGBAH SHNONG UMROI UMIAM balalam khamat duba es thaba kum uchairman bod uba PB seliang kum usketri lembat ki wei kiri romba kilalej benya kendu ya ka executive engineer ke tenat MEECL nak banta ban panji syah lor ke tegi jingki stat ke bai boarding haki SHNONG ki budan haka tegi THAIঞ So kani ko ke bil jong presila de karma wasong basa ko umroy nang ra. Kapan ni sabu prajar terus Pak San punyo. Kan baik kan ke present bat ke previous Pak Sapua. How it could be mo. Kuno harap manang. Yo kapoi total berapa san punya jar kalau hak pasti kalau san punya jar terus Pak Hadlah. Ini benar. Na ka liang ka jong ikum ka SYNJUK jong kira bak SHNONG jong ka UMIAM UMROI area ngidon ka jing sokhia ya ki pai ba no SHNONG namar ngide ki pa jong ka SHNONG ki bala jit do pai ba ban pej ya ka khia ya ka son jong ki hamtam ha wede bat kan ka sini yiwan bang kundu ya ki officer jong ka MEECL ya ka banta ban ya pendek ha welor ka jing bom bit bom biang ka jing I build jong ki haki longing ki jongi yengi ku ki longelam SHNONG ni sokhia baro ni wal hang ni namta ban ikendu I ban penbej ha kono kom ma I kimde ban shukhen ye ki bil ki jong ki klam na check ye ki meter reading ki jong ki ha ka ta kar kom ko byang ba ipaj ba no SHNONG ji kimde ban du nong ban na kan office kimde ban du nong kata ka ba manging isi ngani senjang I baik ba nang SHNONG ki bahap ba kanika UMROI UMIAM area idan arp south ligi SHNONG tebat baro arp south ligi SHNONG kila complain sa ki RANGBAH SHNONG ki bulan hapo jo kanika SYNJUK ta hadin bangilyo ko complain ngilom ni kejelang ta hadin bangilyo ni kejelang yo banyak kenduk ya ki officer ko dipek ya kanika MEECL ya ka jingkran jungim tasni ka jingtko hi kade nakal yang office pa hadin bangilyo bane ki penpau pa kade ka jingtko jo kita ki franchise ki ba kila ai contract mo nakabanta ban le ya kanika meter reading haman laki triwing chung ginong SHNONG gungi tingi ya kata ngingim tip kade ka kamram chung ka office bat ka franchise ban be ya kata dere kumolong mata nakal yang chung ka SYNJUK hi ngapil si pai ba bakat bang yang patla ban penbet ya kanika jing poidir jo ka belai mungkin sangya iswa ka jing si belai bat kai ka resolution ka mangisi mata kasngi rangkat bagini officer kolong bang ngesebuk katarik ban penbet yakini ki belai ki poi para cakata nomor bakidon ki yeng ki poi de kilak khabe banai ki poi de kilak don ki poi san banai san po hoja kemut po hoja si banai kemut kamlong ka kam ka basuk kam bangin ker ka kamtam hakum kini ki por ba ki pai ba ki mat ki jinge lang ba ka jinge kedok ka jinge ka ni lockdown mata ar banai nyimyo ya ka bania letre kita ka jaka bangin ya penlut ka pisah bantit kau bantit jingba mayeng saka belai ka poi kumni nak lang ka SYNJUK ki ngi appealing pai ba ban ya sengge swa ka jingsi belai tak dah bangin yo ka ban penbet bat ki officer nakaliang jongka MEECL komplain ke jongi tingi skotenat nakaliang jongka office MEECL yang bai officer kila pediang ni kenika komplain ke jongi bat nakaliang jongki kila kular ba kloy kat bala ke kin dia fix se katarik nak banta ban penbet ya ki belai jong barok ki nong SHNONG ki bahap apa kenika UMROI UMIAM area